ang sinar di blog ba kambat ba li thank you kubli sibun nang mata kajing pelai por kajong pi hagan ka por hak ba na kaliang to kasinong yo ban pli ka ne ka pung jo kasinong kajong ni ka ba la penmang kerpang na ka skim ka Amrit Sarovar in Patarkhama Panchayat under mission of Amrit Sarovar launched by Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi. Kane ka pung kadai ka ba nilayo hangne ban le na menta ka water conservation hangne hapo ka sinong jungi hap takma bat hakani ka jaka ka bang khot ya ka komram te kane ka por kum kadak jo ka jingpli ya kane ka pung na kaliang jonga ba di baskem nimpli kane ka perda kum kadak jo ka jingpli kane ka por ba pli la kerpat ya ki inong sunong bakin subhaban ya tapdi beli sebun mo. Akan dikapor ngin yo ban pule yang ni akan dikap plate sebat akan ba i sar idang pule yang dikap plate ini shimma Yang kong diberi iskatri yang ga isi desi nila banong ba mensua kin dakam dan ra ki kan thai ki ban long ki nong yalam mo ban long ki nong yalam yong haga kin pareng mo kita ki political position nani kajing pen kubor kan thai nei dapat inis ngau kumen adu kata-kata ba hapdeng jongi ya dan hani kirang ba ya dan hani kilong kumi di samla rang ba na ada ba penyai ya kani kajing ala kani ide kong ide wei na kilong kumi jong kani kasnong tinga soban ai ke purom ki kong bat ya pi kilong kumi jong kasnong patakma dalanang piu kalanang ya saprang namar ba kidan ya dan ya kajing kit klik kum ai ru kajing play ya isodar ni soban ong ba congratulation ya isodar bat mai mo di kendiat aswa bangi se pule ya ganika jing smile no jing smile ka bakantang ka plate tinga sukwa ban tang ban penken mau ini mo ang ni da pipai piu ganika jing thok ba thok asadi ka amrit motsaw asadi ka amrit motsaw pi te nomor nyau kusan i kani ke jingmut jong gani le se dan nak ni jopi ki bompat suku i gani bala suku to kin kabiang nam pe ji de nang pa ki bompat suku abong asadi ka amrit motsaw kumut kumno kumut ka jing rakhe ya ka jing dap nyau kusan snam ka jing yo lai tu jong gari India di gari India ka dap nyau kusan snam mensam snam ar hajar ar puar ten rei ka sarkar India iong ka extend lani ka penjualan ya kata ka jingra ke menta ka snem dena kata ka daw iong ka amrit ka azadi ka amrit mahotsaw 2 point no kadika 2 komot kadika jingra ke ka baal ikani ka program ka bangile menta ka si ki ong kadika takam baik mentangi ya kami kay kini daw nei kini ki ong kata ka mati mo ka tin hindi ka kerteng jong ni ka program ro kadi meri mati mera desh gamot ka khendeu mo ka khendeu jonga kadi karwi jonga ka jingthmu jonga sarkar haba ni hab bani simanta ye kani ka program kalong ban pen sngotu ye kinong songnong wei pui wei bangin dan ya kata ka jing sngotu ba kani kadi karwi jonga kabut ba haba kadi kari jonga kumbo ong mo ka inga di banle na kam ta karwi kamut ka inga di banle na ta ka snong ga jonga Presiden Bakrao jong kari Amerika John F Kennedy nei wong wat om pan mo wat nam ong ba ka e ba kari kan le nam ta jonga ri ong ma phi ba ka e phin le na kam ta kari piro lane mangi bro mo ni haban sotu mata ka e banga di ban le nam ta ka snong ga jonga om ba phin pej lan ti banong ka e ba sordar on le na kam ta jonga lane ka vc kan le na kam ta jonga ri phi de ban don ya kata ka jing ngautu happy baka e ka banga de ban le na ka banta kasnong jonga wat utiro sing mo ngingi hap haka hima khat sofra
tiro sing ru uang gini gintin uang kani kadi kari jonga kari snam niupa kata ka bumut ba haba idon hagani ka snong hagani kari kamut ni deban sngow try ni deban long try ni deban ong de manga kin ban le na kam ta ka snong manga kin ba de ban le na kam ta kari bat hagani ka sngi nei kalong bangin kan mau kerpang ngin kan mau burom ya kita ki riuslur kila banong ki sipai kila banong ki nong yadari bat kila banong manu ki balale na kamta ka jingba jong kari dia kani ka por ni hab ban ya simanta ya kani ka plates hab ong plates kumot kari ka jing smai mo ka ki ong ka jing smai ka ba ni hab ban keng solom ya ka kani ba kentang ya hakpor bang ya pule kani ka plates ngan pule mga hakman kin siya buat mapi bad hakat ka por nyen kham ya ka khindaw mo baro ngatry la ya dan lagi jong ka khindaw ni to ini sedang na utama iki don santali ki jingkular lani ki jing smai mo diba mga mapi iwe ni hap ban kular scam ya gani to ini pule kawai hadin kawai mo to ngakular ban pendem yala ka kamram hakaban kentiu ya kari India ngakular ban penduno ya kanu ka jing sngaw sya te mraw ya kanu ka jing sngaw sya te mraw hati bor ne jing sensyar na we ngakular ban sngaw sarong hakaban kentiu ban pene pensa bat penroy yala ka jong ka riti ka dustur ngakular ban wanra ya ka jingya teli ban te song ya ka jinglong ka wei kari ngakular ban pendep ya ki kamram bat ki jingkit kli bala bensyet hanga nagabata kari ngakular ban nyau burom ya ka jinglen lade ki riuslur nagabata kari ban ngan penlej jingmut ban yada ban kmi ya ka jingkiu iran jonggari Ayah dari from Sapak, lama senang ring. Mereka terlagi mah. Program cengi, haga bayar deh, kat kania kapor, kabamenta, te ingin perkut, no ita kene kan.